Kini kedika Akashwani Shillong ke kubur dan kuliah pi di Merinong di Walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jang ke kubur mentang step. Shong jilang menteri ki kampo yang ke Sarkar India Amit Shah ban buntli ki seng bhalang ha Manipur. Betha ka menteri kam an jang ke Sarkar Meghalaya kong Amprin Lingdo ya baro ki sing san perthai ban kershani ki jing ai jing mo jang ki kat kum ki kindon an ha po ka khatsan sngi ha ka baide ba ka reservation policy. Beliau Menteri Ramba ke Meghalaya konat ke Sangmaya ke Meghalaya Cancer Care Project minhin kesngi House Tham Auditorium. Balas sedangnya ke Chief Minister's State Level Inter-School Athletic Meet arhajar arfulai naduk minhin kesngi. Ki khubor ki babnya. Menteri ki kampo yang ke Sarkar India Amit Shah minhin kesngi ulan lej Shah more ha ke badai ke Sark kabadan ha Manipur bar ke samput bar ke Myanmar. Ha ketika jakau menteri uladon habun teli ki jingelang banyakren halor ke jingdon kam ya ke jingsung kabla ekren mekinong elam jong ki seng bhalang ki bapher. Kamore ketika snong kabala syak tak jurbha ha ke jingki ke badang shen ha ketika jella. Wa mit cha ulai kendo ikilong yilong sem jong itu ki bla syak tak jur ha ke jingi snam ba uladon ru ha ke jingelang jong ki kinhun meitei ki persang manwan ra biang ya ke jingsuk ha ke jella. Lakmi nanti baute Menteri Sarkar ni jengo saya ka Kangpok P District. Hakawai per ke khubor ke jinya siat apeng ki sipai bagi suba erang karang ni hado mentah ha ka snong Litan Pok P ke bahap hapo Imphal East District. Ka komiti beladap thau thamai biang banyakran halor ke roster ha ka jing bha kam Sarkar ha Meghalaya minnen kesni kala batha ya baro kising san perthai ban penksan ni kijing ai jing mut jengki ke bakila kren da ka ktien bat bakin krishan ni la ka jing ai jing mut ringkat be kijing pen skem ki babiang hapo ka khatsan sngi hadien kini ke komiti kan sarai ka jing ai jing mut sha ka Sarkar khnang ba kan shimi ka rai ka babiang ka kong Amprin Lingdo ka badai ka menteri kam an jang ka Sarkar Meghalaya ka badai ru ka shongkno jong ka te komiti kala ong ba ki ru kom berkhat ki long ki ba hala ki jong ki nongrim don ki bala ai jing mut ban bu da ka expert committee bat don ru ki ba sngo badai ban ishwa ya ka kam kumba ka long ka menteri kala ong ru ba ki jing ai jing mut baro ki la long tang da ka ktien pat klem don ka jing krishan ka ba ya biang terjur bat ka an namar kata la batha ya baro ki sing san perthai bakin penbiang ki jing ai jing mut jong ki ringkat bar ka jing krishan ka balong an ka komiti kan sei kendo banyak keren biang ya kini ka mat hapo ka lai tayo. Menteri Ramba ke Meghalaya konat ke sama minhin ke singula pli ke Meghalaya Cancer Care lani ke Can Care Project ke penyerap kami binya lepa kham gloi yo don kendak ke shin jong ke jing pang cancer ni bampong ha unu ni ke nugu ke briu. Ya ketika projek la pli minhin ke singi ha usu Tham Auditorium Shillong. Hawakran ha ketika jingelang Menteri Ramba ulo ong ba ke Meghalaya kham tam e ka East Khasi Hills District kadan ha ka kadan ka ba ar ha ka ri India borokaway ha ka babun tam e ki ba kempang cancer. Ula ban rap susu da ka ba ong ba ka Can Care Project ka de ka jing persang ka ba kraw na katanat jong ka ko ka kya ka bala khamilin tingi ba kanwan ra ye ki jing ka la ki babun. Menteri Ramba ulai thuru ba ka bha ha ka mangtingka na ka benta ka tanat jong ka ko ka kya ka la long arsha na ka ba menshwa ha kini ki kindiat snem ki beladap. Usang mau lakan tu ya baro ki nong song jong ka jella ban sim khia bahaya ka jing pha test ye ladi namar ba phrapo na ka sispa jong ki jing pang cancer ki ba pher ki dei ki bala ban pan koi Menteri Ramba ula pleru e ka cancer helpline number iwe saw iwe not bat phide ban nyon hau number ubasan ban yo jing tip ki be dei bat ka cancer kani ko khubor ka wanchpi na ka Akashwani Shillong. Ka tanar ki kambari ka kanhuan kinong mikmat na ka European Union sya India bat ka Asian Confluence kia trilang man penlong yang dorbar India European Union Connectivity Conference sa Meghalaya kaban sedang duduk mentaka sengi ka sitri ujliu arhajar arpulai kajing temu ka bakong san ha ka penlong ya ka te ka dorbar ka ba arsengi ka long manwa dikilat trikam ki banyarap pen khalan ya ka jing beiting ka ha ka than chate lamini jo ka India ba ki than ki bejan bar ka kum ka Nepal ka Bhutan bar ka Bangladesh la penlong ya kini ka dorbar hadin ka jing te perlok jo ka India bar ki no hilam ka European Union balai soy ka jing lang ka balalong ha ujemang jo usnem arhajar arhuwai
Ya ka program mentaka singi an pli pedar menteri ramba ka Meghalaya konat ke sangma lembat menteri khna ka sarkar India na ka tanat ki kambari Dr. Rajkumar Ranjan Singh. Lakmi linti baki bani shimta lang ha ka te dorbar kin thok biki officer rangba ka European Union Commission na ki jilla ka than chateng lamingi ka Nepal ka Bhutan ba ka Bangladesh kumjuru ki kan hontre kam ki badani ki start shimpang ha kani ka liang. Ka Southwest Garo Hills District kala rakhi ka World No Tobacco Day minhin ka sngi ha balai shimta da ki khna ba samla puli ki babun kumba arspa san tali ki school na lightly district jong ka relum Garo kila penlong da ka jingat pa ba kat ba nyau hajar ndrus pa arbu prangut ki samla puli kila lum ya ka jing soi kerteng na khat ndriu hajar san spa life armut ki brio ha ka jing rakhi ka program baro shibnai ke NTCP Meghalaya baka tanat puri puthi daka jinga trelang bat ka Samband Health Foundation kala la man penlong ya ka program World No Tobacco Day WNTD menta usnem ka bajab hakabala batha ya boro ki school bakin shimenta haga jinga rally man persha ya ka jingba ma jingdi duma lani man pendung da ka signature campaign. Lasdang ya Chief Minister's State Level Inter-School Athletic Meet Arhajar Arfulai minhin kasngi ha sai STC Shillong Nehu Campus hakapaka kong Isa Wandan lalu Director Jungka Sports but Youth Affairs kaladan langkum ka kong san. Kidan praspa khat prangot kinong ilekai ki balawan nagi district ki ba per keling gejela banshim menta hakate ke lempung ilekai ka banne laisngi kata lai foi tari ujumang shitarik bat ka artarik ujiliu Arhajar Arfulai. Kakongsan haga jingkren jungka kalapan shluri ki samla ban kentiu ika mensi mili akai bat kalapan pauru ika jingkermen bakan di kelempung kan lak bante ika jingejan baka jingi de perolok ka jingi isya bat ka jinglong kababet ha ka jingim. Kakong isa wanda lalu ringkat baki wiki officer rangba kalakan tiu kalama ban penbana bala play ika Chief Minister's State Level Inter-School Athletic Meet Arhajar Arfulai. Kibaran na hakati ka jingplay perdai ketika lumpung ki kentum Your Working President Jangka Meghalaya State Olympic Association Obat John F. Khasi, Assistant Director Sports but Youth Affairs PB War Nongbri bat kiwe. Ha Meghalaya laingot ki beliau keliu thamai khnyang jingpang corona minhin kasngi bat ki active cases hak ni ka jela menta ki don prangun. Layo jingte badan wi nongpang ibla lat nyong khnyang jingpang minhin kasngi. Tat hadu bapan mi ekni ko khubor ka Meghalaya kala sakhi shihajar ndus pa arpunya wal kibriyo ki bla khlat na ka COVID-19 leni ni kiwe ki jing stom ki be day bat ka COVID-19 ko office kam jong district tuberculosis officer Ribhoi district da ka jing frelang bat ka Piramal Foundation kala penong ka program IG kai halor ki nong sumar na ki dawai kin bat ya ka bala penlong ha umling ha ka office jong block development officer umling minnin ka sngi ka TB officer Ribhoi district Dr. E Kalwing ha ka jingkren jongka kala batai banya halor ka thong jong ka India banrat ding khong ka jingpang TB hashwa jong snem Arhajar Arpusan kala kan tu ki nong ai dawai kin bat banyarap ikin nong puliwat banya ban lap iki daw tenrai ki belam sha ka jing yo pang TB Udukhot jong kayong norbat hawan ka Germany na ka St. Christian Democratic Union CDU u Florian Muller ulalit jongo e ka North Eastern Space Application Center NASAC ha Nongsder Umyam Umroi Ribhoi District kumshimenta na ka jingwan ka jungu sansngi sha ka jala Meghalaya lapdang buromi umula da Director jong ka NASAC u Dr. SP Agarwal katu kini ka khubor kalakut baklawan chpi na ka Akashwani Shillong sa shipor kata khubor prabaje nya so baka dali station na ka menta ka khubor ha ka tin hindi ban buat ka khubor phareng ka khubor pra ka san minin kini ka All India Radio Shillong so mahabat nak menta ya ki khubor na Delhi